Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Bentangan explain ye pi ka psychological thriller movie ka pakerteng Shutter. Na bastang ka ka khana ngiyo iya we bru ubakerteng ukris. Ukris ude beruspa bah ude malik jong ka tech company. Namar ka jing bun kam jong u ji opor bandon lang haying. Te kalok jong u ka Jamie kalapan banya khlatlok no badu. Henry ukris pat tre ben kumta. Namar u ij bahaya la ka jong ka khon ka pakerteng kawilo. Bat kawilo ka sabat ka Jamie. Ha kawe ka janmit ukris ule tijing thet na grocery. Hang ne ula kendu ya kawe ka samla. Kane ka samla ka khot ya ukris ban yarap ya ka ban thet wine. Ha ka jing ya keren jongki ngitip baka kerteng jong kane ka samla ka sky. Ka sky kadik samla ka babha briuba. Te kane kalapan shobi ya ukris. Bat ula lej onru ya ka shaka ying bakasa. Henry ka sky ka artatin benrung saying. Namar bakala ya mai bat ka roommate jongka. Bat ki yas nguru ya ka sur bahala jongka parlang jongka. Te ukris ula terwaya ka ban le sa saying jong u na banta jong kane kamin. Te ka sky kalangi ya kata. Haba ka sky ka yo iya ka ying jong ukris te kam nang keren syu. Bakat karta jong u ula ruspa hadu kane. Hang ne kila yapin itu iwe ya iwe. Baki teri ayu ki bahaying jongki kum tatar. Ha ka jiya keren jongki ngitip ba ukris ude yu he jong ka tech company. Bat ke app ka baka company jong ukashna. Kede ke app ka babes bat ya yu ba. Na kane ula yo bisa shipun na Google Play. Ha kawe kaliang ka sky kadi ka model. Kade na kawe pat ka shnong. Henry menta shipor na benta ka assignment jongka ka syong ka sahang ne. Bat ka treru kum ka waitress ha kawe ka bar. Kumne ha ka jiya bun khana kine arngut kila nangjan iwe ya iwe. Henry andaw la kendit tiaman step yo issue ya ka. Ka sky kala lej phai biang shi jing sa jongka. Ka roommate jongka ka Lisa kalas ngawlang aman sim na benta jongka. Baka klem wan ying damit. Henry ka sky pan kam dakran bahaya ka. Ban kalit thia sya kamra thia. Ha kawe kaliang yo iya ukris ba usngaw kenja bha haying. Klem kalok bat ka khunjung u te ula kan mau ya ka sky. Henry umdon kontak nomor jongka pan. Na kata ha kanehi kamit ulen sya ka tri jongka syabar. Ka sky kalak men bha haba kayo iya ukris. La kumba kala tip lupa ba unsawan sya badan maka. Bat kilaya keren kato ka nepor. Hadin bakala depkam ula yalam biang ya ka saying jongu. Henry haswa ban poi sya badan ka kali jongu uyo iya we ubru uba persyang ban pli ya ka jingkhang ka kali jongu. Ukris kwa ban ya kanroy ya kum kine kibreu. Te le ee. Henry ka sky ka kawang bilor yaw neo bru. Te neo bru ulas ngaw bitar bar ula show ya ukris. Ukris ba pli ka kajat jongu kalapang. Ka sky kalapa sumar yu bat kalay on yu saying jongu. Henry kane kumlong jong ukris udan kam kanong sumar yu baro arpusaw kanta. Te ka sky kalap diang ru ya kata. Nadu kane kasngi kila syong la sa arangkat. Wat la ka jingya de jongki kampan long ka balas lem baharu. Henry ukris ula show jing in bahaya ka. Hadu ba tipsyu bakalok jong ka Jamie ka funyo. Ukris ukwa bandonan kan no bat ka sky. Te ong ya ka bansa no badu. Badu la ya turu ya ka secret code jong ka ying jongu. Kenang ba kan yo banwan kat ba kamon. Te ka sky kam perslam porsyu ha kanehi kasngi ka le syak jaka sa joka. Hang ning yo is ya ka wepat ka jinglong jong ka sky. Ngitip baka Lisa kam te tang ka roommate jong ka. Henry ka de ka samla jong karu. Ka Lisa ka id bahaya ka. Henry ka sky pat kam dapan sungaw ya ka. Utray jaka jongki u Ronald usong tu ya kane. Te u persyang bat bensu tu ya ka Lisa baka sky kam de ka briu ka babha. Henry ka Lisa kam ngeyo. Ka sky kalara alut kitiar jong ka syaying jong ukris. Nang ta ukris ula phone ya ka lok jong u ban ya kran syapang ka kam jongki. Uya thu syapang ka jing accident jong u ban ya kanong sumar jong uru. Henry uklam ya thu baka sky ka de ka samla jong u. Nado kini kisngihi ka jinglong jong ka sky kalalong perba. Ngiyo i baka sya check ya ka phone jong ukris. Ka phone jong u ka don face recognition mode. Te ka le sya jintia jong u ban unlock ya ka phone jong u. Ukris ha ka jing sya samtia palat tebe. Henry haba ukris ula kendithia yo iya ka phone jong u ha ru. Te ukris ula shifting bahana mar kidon ki documents badan kam ha ka phone jong u. Ka sky kam dan haying te ula ab ya ka bakan wan saying. Haka ne ka por yo i haka TV ka khubor syapang ka Lisa bakala penyap yala de haka jaka sa jongka. U Ronald ulit kernya ka haba ka Lisa kampli jingkhang ne ka maju babi u te ula lit page syapo. Hang ne ula syam ya ka med yap jongka Lisa haka jaka sum. Ki pulit ki ong baka penyap yala de. Henry u Ronald u ong em ka Lisa kam de ka bru ka ban penyap yala de kam long kumta. Nang ta ka sky kala puying. U Chris u kuli sya ka phone jong u. Te ka ya thu baka phone jong u ka don bat ka. Bat u ya thu ru ya ka syapang ka Lisa. Henry ka
ka Skypat kam skam kendit ya kata bat kam da is ngam siru namar de makahi ba penyap ya ka hang ne ngitip ya ka jing shisha ka bari jo ka ka film ngitip ba ka Sky ka de ka kon artis betrim bah kam don jing ija ka Lisa Henry ka syuk pendon kam ya ka namar kalong kam sok ban pin benya ya ukris na ka kamera jong ka Lisa na kata ka daw ka sabar ka kini baro kiri ki bakalapan kret tang bat pengar bat penbit ya ukris laar benaikan thi ka Sky kalapin penyayi ukris na kane kayeng ule ayu kan opor ukhi uthia na dong sedong kajinya kendo jongki hayo ru kadi ka plan jong kai minta ukris ulangat ha kajing riam jong ka Sky ka fun jong uru kadon berka ka bala ban penyaj ya baro ki sistem jong kane kayeng ukris umun ben pet no Henry ka Sky kala khang ya kajing khang da ka app ka badon ha ka fun jong uhi ningta da ka electric shock kala penya belari u Haba ula tibriu usia miala de ba ula syate kikti kikicar bat sentur jongoro nang ta ka Sky kalawan ka ong ya uba ka kwa bentip ya baro ki password jong kare kayeng ukris ya tu ya ka te ka Sky kala kanjat ya ula keren ula maya ka Henry kane kampens ngoi ya ka pen ban da ka drill machine kala permen saw shushu ya ka kejat bapang jungu hadu ba sngula syashu te ban se ben ya tu ya ka te ka Sky na ka bank account jongo kala transfer ya baro ka pisa jongo sya ka account jongka hakwe kaliang Ronald ulit pengkuya ka jaka sa jongka Lisa hang ne uyo i ka teleskop ka ba ka Sky ka penan kam bat pin penya ya ukres habau cek ya kane Ronald uyo i ya ka Sky hadin ba Lisa ka layap Ronald urawat ya ka Henry umsyam ya ka habau uyo i ya ka menta ba ka dona kane kayeng te ula tharais ne ba kane ka briu kala le ka e bat ula rai bo un pin penya ya ka nang ta ka Sky kala pen sitom biang ya ukres ka Sky ka ko asa ki tiar gitar ki mar ki mata jongo te ka phak kol ya ki bankers bat ki brokers jongo ban pen bej bandi ya ki tiar gitar jongo hang ne ki la ya bunia ukres upar syang baniale bat uknyot na rendang jongka Henry ka Sky ka dung ya u da ka kanshi bat ka ong ya u balada trelang bat ka te kan pen mensaw ya ka lok bat ka kun jongo ukres kwa ya kata bat la ban le iro te ulang ya ka ka ba ka ong ka Sky kala dilut ka we pakawe ka tiar baram dar jongo baladan we ubriu biarap ya ka ude utohi ubriu upa persyang batu ya ka kali jong kres nang ta ka Sky kala lejing le kam te ba Ronald ula budin ya ka haba kala le te Ronald ula le sing jong kres ka jingkhang kalok te ula penpat ya ka jingkhang yet bat ula rung sapo ukres ula karpat ya uban fun ya ki pulen Henry Ronald ukwa shwa ban yo ya ka pisa te ukres ayu ka painting baram dar jongo Henry Ronald dan phone ban phone ya ki pulen hadu kane ka por ka Sky kalawan phai biang namar kalate badan manor mana barong saying leng bada ka app ka badan ha ka phone jong kres Ronald ula penting ya ka da ka tari jongo Henry ka Sky kam shifting e penban kalara ka white lambat kala penyap yo ha kane ka por kres ula yolar ban pet sabar Henry umlawan pet sa jangai pat halenti ula accident bad ula kelon sa surok sa kamajong ka we ka kali ubri uba kerteng u Sebastian ula ya rabyo ula fonro ya ki pulen Henry ha gaji shisha de ya ki pulen Henry ka de ya ka Sky une ubri ufun ya ka Sky uneru ude wiya trelang bar ka Sky bad ula ya lambian ya ukris sheying hang nengi tim ba une ubri ude pana jong ka Sky ula ajeng hikaya ka nadu dangrit ban lekumne nang kata kada ko trimba hakum kinde ki jaj kam ban bin ya ki bro ukris umlas kutu kinde ki bro ki kwa saka epa haba baro kila shim kila dilun te ka Sky kapan kamay uya ka bonds ka badon ha ka fixed deposit jongo ka ong ki kwa ya kata bat kidon kami ka thamperin jong nak ta kata udan lai ima do manta ukris ulas kutu pala da ki yo eka te kit sabnyap no yo te ula rai bu nom let shabang Henry kine kim phai u bale kumta kishu od ya ka sampre akti jong pan panan kam shabang onda la Simon step kalok bat ka kunjong kilawan kendu yo kine kim tibi ya ka bala jahang ne haba kayo iya karkom long jong kayeng te kalas nguthu balaja ka ka hangne ha kane hi kapor ka Sky bar Sebastian kilawan bat ka Sky kala serlang iki bar ukris ha ka we ka kamera nang ta college bar Sebastian shabang hangne dan bi itu iki te kila pani itu yalade kumukris bar ka Jamie hangne ki don kam ka thamperin ka ba Sebastian ulara baro da ka batte bat pandai lang bat ka kti jongo Henry haba ki beli ya ke deposit box hangne kite bakaleno ek jing tristom jongki hadu kane hangne omdane ka don tangka city ka baka Jamie ka bu na bentau Chris ha ka jing shisha Chris bat ka Jamie ki don hok badan bentalang ya kene ka pisa ka Jamie ka perkhat bale se Chris sa shet kalaya ka anda ke layak lat lok na kata ka daw ka Jamie kal asai lu dia barok ka pisa
hayingru ukris bat ka Jamie ki yakran shapangkane kisung tho balada kim yok ka pisa da kit sawan phai klo shaying bat kim palai em sho yaki teki persyang ban mi shabar Henry hakane hi kapor ka sky bat Sebastian kilapoy menta kini kidan kam ya ka Jamie kibdan kam sho ya ukris teo Sebastian o phai ya ka sky bat penyap ya ukris ka sky kala yo lat bat penyap ya ukris Henry kam le kumta penban kasiat ya Sebastian haka jengkwa ban yo spa marwe minta kadon setang marwe ka perkhat bakala ban ya le marwe Henry kam longkom ta ukris ukni ya ka fun jung u naka bad ule jeri syakawi pat ka kamera da ka fun jung u ulala ban control ya baro ki device jung kane ka ying jung u hangne u ya le ban pen kulmar kli ya ka sky Henry hadu ka nohi unri kumne e u hapan ya rap ro ya la kalok bat ka khun jung u te ule ya le persya bat ka sky hap dang ka jing man saw jung u kalong jenjar bahaya u ban ya le bat ka sky te ka Jamie kalawan ya rabiu Henry ka sky kalapan man saw ya karo hakane kapor ka sky kala yo lat ban penyap yaki Henry hakane hi kapor ladan basiat ya ka sky na shadin jongka ngiyo i bakade ka wilo ka khunjongki kala pla imeki kumne hi ki pulir ru kila poi barkane gajinya le kala kon Henry ka sky haswap kaniap kala kraniap krista ka sur ka baren ka ong baka kertang basisha jongka kade ka Margaret kumne hi kane ka film kala kon Kuble shi pun ya pi parlok bi ngin se kenu biang hakawi pat ka video bye take care